Kini kalong ka kubor, kabang ako banay, hakarukom jong kujing ay Jingmut. Hagabday bat kijiki bat ba Pyrshah Iaka Sorkar. Bat nga ko aban sedang dak jingkali. Bat ka jingkali kalong bali ba ki jingiki ki bajay. Kilong ki baklan bat ki balaban penpoy ni syak thong jong jingjok. Kadawi kalong bala dengi jet. Ban penong ya kijiki ki balaban penmi ya kijing sao. Kijing keluar. Kalong ka kabu ka bakraw ya ka Sorkar ba kan kiar na kijing kitkli. Ka Sorkar kan general kamenci kadaya bala kijiki ki kot no tang kijing keluar. But on katap no ru ya kimat ki batay bani kren ki batay bani kun ki bakaya Sorkar kan hapan juba. Hakaba ki beri kini kren no ya ki wipat ki benta kum ki jinge kijing shakti kijing red musim kijing penrem ki bami na kini kijing keluar ha kijing Iakhih. Kumta kanong ka bawa shibon laring ipin kina bagi Iakhih ki bagi pelong Pyrshah Sorkar kinum tau jingkeluar namar kanong rukalat ka kabu ikiri shim kabu bakin penmi jingkeluar kenaban penput nam ya ki bakot ya ki Iakhih ngam lahu klem dai kublik kerpang ya ki nongelam jong ka kasi students union ki ba kloy ban penpau kum ba kila penpau ha ki kot kubor ba ki pedeng ya ki jing kentho ki jing wadau ki jing wadong ha gabri bat kani ki jing cha kaplami ha kani kasi ka ba kila penong ya ki Iakhih wat lada ki la penshai na du kasi baningkong ba ka Iakhih jengki kanong ka ba jai. Nga penrem juru ya ki beriu ki bashim kabu ban penmi jingkeluar ha kani ka Iakhih. But ka tauhi ka ba penong ba kini ka jingkeluar kan mi ka day namar ba ka Sorkar kala bakla bat kamshim na penbiang iki bor bahara ki babiang wat hadin bakil tip bakandon kani ka Iakhih. Lara ka Sorkar kan jin la penbiang iki bor bahara kinong shim kabu kinong yola ban penmi iki jingkeluar. Aka juga pon guys pendem jur yaki seng kani kamai ki bana asam ki bala pelong ya Iakhih Pyrshah kani ki jingja. But bakata ka Iakhih ki jingki kalong penban kum ki jing penibor ka pamia ha dor bat kai ka bala ja ha kani kanong ba ka jungi kini kalong ka kubor ka bang kwa manai kani ka por ka pamenta.